Namar ka jingjot rathai jong ka surok nadu boy rembong hadu kendausu hari boy district kabala bo jing ye ki pai ba ha kalit kawan khamtam ka kit ka ba kapang ka chitam bat ki khna ki babe school man la kasngi ki longkme longpa jong ka chinong umraling rengkat ka seng HNYF women's wing bat ki wei ki chinong ba marjan rengkat ki khna school na ki school ba per ha ka ar tarik jong uyayong araja ar pu ar kilami pai ba bandawa na ka sarkar ban siang surok rong no bat pensuk ki pai ba ha kalit kawan ko sarkar singobha ai surok yengi perta ki khna school bat ki long kme na kate ka shnong ki balami pai ba ru da ka jing saukhia banra ye ki plakat namar ki jing ba ki yakindo menta la bonsnem ha ka bana ka liang ki long kme ki badai ru git khot ka HNYF women's wing jongko umraling unit ki la maramot ru ya ka surok da ka batap kendau ha ki jaka bakham sniu ha ka te ka thain na ka liang jong ki nong elam ka HNYF women's wing hapo ka jing elam jong ka kong beti jirwa kum ka president ki la her ru sha ka te ka shnong na ka benda ban krishan but I mean same ye ka jing dawa ba kongsan jong ki kumba ka surok ka di ubud lom jong ka roi ka par but ka jing sha no ben ki pa ba ha ka te ka thain men la bon snem wat la ki khna school but ki no hikai ki la mi lang ha ka te ka sngi bandawa na ka sarkar ba ki la dun kam kirke ya ka surok ha ka te ka thain but kar pat ru sha ka sarkar but khamtam u MLA ba dei ban simkia ban punyo surok rong no ha ka te ka thain ha ka te ka sngi la yo ru ye ka jing kren na ba Dominic Lamare rang ba shnong jong ka kendau so bat na kilong kme jong ka te ka shnong bat kumjo ru na ikong beti jirwa nong elam jong ka HNYF women's wing Kababurom ya ki niki senglong kami yung ka umraling unit na ka SNYF de harangkat yung ki rang basnong rangkat bat ki niki school bakar baki ami mentagasngi bat nga ay kublay ru ya ki niki long kami kilala ban sim ya kan karay ban yayat rangkat ingba uni usurak uday budlum yung ki imlang kasalang usurak uday uba yalam ya kakamay kaji usurak uday ba yalam ya kajing nang jing start usurak uday himan berobor bepelait nam taki ik jing ya berkhot tena kaliang jonga ngawan haka dikasngi ban kersan ya ki unit jongka umraling harangkat bat kinong song beper bat kini kinyu teli kiskur ki bayami mantakasngi haka dikasngi ngai kublay sikadai ya kinong song bakila isim kapor baki penduk ya kakamai kaji jongki bapli lemba kajing ut jing number kajing jongki kun kiksiu jongki ti hak ni kapor ngamdan ye ban ai ngakarpat ka sarkar ka di bon sngau bat unong mikmat jong ni konvensi ude ban le no mardor ya kan ka surak ngina kaliang kaseng enom song thai hadu bangin yakun bangin dayo yo hok jong kinong song snong jong kini kisnong baro kentup ya kini ki lai snong ki bayami kani nadu na kendau saw hadu ha nadu sa ta kani kaladon ya arpo kilometer tam lani duna tina kaliang jongi kaseng nginang ya ibu den na kapor sakpon nginom i bat nom randen dalilero nginuat hado bangin dayo yuso jong kajingjok tina kaliang ka sarkaru kadiban pailam lada day uno MLA jong kani konvensi lada lay day na kaliang persa jong ka sarkar NPP rules ngobha bikin sngap lem ya kajingot jong kinong kendong Mendai tang posor le kalabiang lot kasurong surok na lor karong kilati no kisiang sadakatais mrehanong kendong watang lai kilometer 1 kilometer ubun bapli karat kinong kendong kidulot yeki brokot nadu kemensim hadu kijingri jisumar hadu wat kamreang ru kidu namar balai kikamai ya kahok ru kimyo ya kador kababiang ti balai kisadin sa hadu kat ni namar kinong mikmat jongiru hapor ba long election ki wan kro ondala dep election ki klet no tim judai ban long kumnikum para brio ki de ban sngau ya kai ki jing ya jong kinong song nomor kabut kayat nang kinong kendong hadu nong sor hadu kilong kemi kilong par ki don kam habo ki don kam mi kinong tabut don kam ya ki jing roy jing par jong ka dik suro kum ka jing trelang bak jing penbek lang mat niki ki senglong kemi agar teng jong ka SNYF te bat kasnong ni trilang dak dia tuku jumot lang dak di lang di penbek lang te habere ban surok kat kum bujing long hak ni kisnong jongi ni ki than jongi ki bayak ni yang hanu ya bere surok ni siduk ni ya kendu sibun bujing kata nadu ki khna school ki ba nang ni nasionong samokrep nang ni nasionong chanzel nang ni nasionong sanongra kamot ba
Cibon kijinge ki kendu kelong ba kimla ban poi ha kata kapor ma biang ha school babun ki kena ni jungi hateng kila syak khang hakikit hagi school pada umdon driver balik pan jingbit lai tu sisar kimla ban poi ha school do kita kijinge ha bede kha school ta bede kijim nong kinong snong jungi kamtam ha kapang kistom kimla ban poi hagi por ma biang ha ki PC jungi dan ha ki hospital jungi ki babun ni ya kendu ya kijinge Batlang ta sagi baya yok kunlung. Kibek yok kunlung ru kim syam la yok kata kapor mabit babyang ban poi sagi PC jungi. Te ngi kindu ik jing na kapor si kapor. Bat kam tam habede nusurok kam dei umdei tu surok ba tang kasnong jungi marwai hendai udei surok ulo baya ilang ba basam lang ba nangne sa nartiang nangne sa karbiang long nangne sa mulaper baya hakleng gini surok. Den kada nginam nia tristom bat kilong kmi hakalama jo kani ka SNYF bat kini kana school bat kasnong ba ni mi pai ba yole se nakaleng government ka sapai ka serap ingi namar ba ye kendu ek jinge om to kana school om to kinong pang om to ki long kmi ka aramet andai wat ki jingle di le thiet ro chayo sihat kalak ta bhai ni aga por menswa nang ni has balambong ka bai kali tang san phot nang ka re na du babdan klok daw pros ba nu surok jungi ulang kumne nang ni ha balambong ka tadang yai de passenger lai ka bat sikan ta siteng ka kta bat ka bai kali kalong chispa yau brio benong yau jingrep lai kum sunsar ne kumus ing ne ki jajhur ka mamut ba kalbun ma ka jikta yangi kala lut ta ki bai kali namar ba ka kim jing syam jungi ngi la sya yakran ki dor bar snong ngane ha ki komiti affair Imla ban pendunai baik kali nama ba kitrai kali ki ong baka kali ga yap ubriu onom yap te den dia daw lagi perkat jo gini kilong mi agi trelang berkasnong te minta kasni la poi sa kani gajinya mi pai ba ban pen I sa sarkar maka sarkar kan sayarap ban pai no engi ban yarap engi kamtam ha kapang hitom bat kamtam gini ki kun jungi ibabe iki school sa ki wei fisnong Bada kabas ngongu naga banta jong iwirang ba sinong nangta kinong hikai ki baper jong ki school baper nangta hai ki kena school rengkat kilong kemi kilong pa bat kum juru ki kun samla ngi hakani kasngi da ka mensim ka bas ngau kia hadu kata na kaliang jongi kum kilong kemi ngi kwa ban mi paj ba menta kasngi na ka banta ya undi usurok kajing seniu bat kajing jot jong undi usurok kalong ka ba pendu nong bat ka ba penjenjar sat na ka banta jongi iwei pa iwei tam kinong chong sinong hakani ka sinong umraling ka jongi kum juru na ka banta ki khendau su ki kelapam ti nang ta ki sori blai bat bon teli ki sinong ki ba siam kum kini ki jing na ka banta usurok hakani ka khlimat ngakum kalong kami kabadon hakani ka sinong ngayo ina ka por siya ka por ka jing ka ba share khai bha na ka banta uni usurok na ka banta ka jing seni ujong kani ka surok namar ka surok hi kadai ka belum jong ka long briu man briu udai belum jong ka kwat ka khia udai belum jong ka spa ka pho ta habangi ngimyo utau surok uba biang uba bit uba bha kata kamut ba ngi kum kinong siang sinong ngimpoi se ru kadaw kalong na kadaw ba ladangi pangi sitom hagajaka bangin lay sa po hospital Henry bun sin hi ki bapang kila siyap no tang ha siteng lenti kadaw kalong baka surok ka seniw hagajaka ba habangi syong kali ngin syong da ka jay Henry habangi syong kakali kapan kenti pan banyangi kata kamut ba bun ki mensim ba koridor ki yap no ba ki klat no siteng lenti te bat ka weiru na ka banta ki jingtung ki jingtep ki mardi ki mar pet hapo iyo po hat men hakini ki senem haute senem ubaladep ka surok ka bha kata kamut ka jingsiu ya ka bai ka liru ka kamduna Henry menta ki senem haba ka surok ka seniw ka jingsiu ya ka bai ka liru ka lolong ka bapalat tana kata ka daw ngikum kinong rep hapo kani ka sinong jungi ngim sula sya syu ban syu ngap jar lani ban syu en
klem da penpau sya ka sorkar ka bai ke jongi bahkan kemi bahkan pej lan ban pej ban ilam na ka banta ka ni ka sinong ka jongi kena bahkan aino ka surok mardor na ka banta ka sinong ka tha ka jongi kenang bakai imlang ka salang bat ki kun kikti ki bapet lej pule nang ni sakiwe pat ki sinong ru kan khamsuk nang ni na po sinong jongi omdei baki pule tanghang ni hanre kidon na ki kun kikti jongi ki bana ka ni ka sinong ki lej pule sakiwe pat ki sinong kadaw kalong na mar baka school jongi ka hang ni ka kutang hadu kelas 8 na ki kelas 8 pat ter sa jerong kata kamut ki hablej sakiwe pat ki sinong